Tanong kong nga tanpaw yung sungu ya pigi media kibala wan man sim ya kane ka message na kabanta kane ka singi kabakarpang bakum ka Riboy district ni rakhe ya ka kum ka Riboy Foundation Day kung presiden yung ka Riboy Dorbar nga don sibun baha ka jing sungu haka jing day bat kane ka singi nama kadai ka Riboy Dorbar kabala ki laksait haki snem kiba mensua hapo ka jing alam jomi doktor di lapang pada singi bat kiwe no alam kibala seng nengkong ya ka Riboy Dorbar bat langba kane ka Riboy Dorbar kila lek sya sarkar haki por kiba mensua banyakun banyo no la ka jong ka subdivision bat na kata ka subdivision ni yo mentra bani sya ka district la upgrade ika South Ujun siajar kendai sebab kendai puar hakapor bai doktor di lapang ilong kum uci minister jong kejela Riboy kalong kaba ladai hok banyo ya kane ka district kabapura hak tu isnem ke bangi ale banyo kidan sisa sibun kijing kamtam kino yalam hak tu puar bat kadan ru kijing syak kenok kababun lagi weipat habangi yo ya kane ka district Hendrei habangi pek pada hak ini kisnam ke pemerintah. Kari Riboy district kedai kawai na ke district ke bahakamat hapo jong ke jela ke jongi like no na ke is kasil. Hadu ki revenue ki we ki jingmi. Tenama kata ni ki nong sonong jong ke Riboy langba kari Riboy Dorbar. Ngapan paul ko jong songu ya kene sarkar ke pemerintah hapo ke jing alam jong u Chief Minister Badon Buram u Konrad Sangma ubala airu sakaway pada ka subdivision ya ka Western Riboy ke baka Riboy Dorbar kalaki kalaksaj hapo gitu gisnam balalay mentah kalalong ka way na ki subdivision hapo jong ka district te bat kumjuru ngidang don sibun ki way pada jing dawa ki bakum ka Riboy Dorbar ngidan kata kalong banyo su ya iki blok ki babun hapo jong ka district kumke thay umdan bat ya kiwe jaka bat haka juga por ngidon ro sibun ki jing terang ki baka Riboy Dorbar ka don lengba ki jing yakran jongi haki komiti ki babun ba kumno banang penroy susu ya kane ka district makane ka district kadai ka way na ka district ka ba habangi rung sya ka jelam kalaya kalong kum ka gateway kalong kalenti bangin rung ngin me dan nama kata kadai ka way na ka district ka ba hakmat hakiliang baro tena ngidon kam ya ki infrastructure ki babun naduk ki hospital ki school bat ki we ki jindon kam ki ka government college ka ba ngiladon kam bendon hakane ka district bat ki we ru ki jindon kam ya ka ba ngidang bu kum ka jing karpat ya kane ka sarkar te hakane ka sengi ka South Ujun hakane ka senam ka pemerintah ka district jungi ka ladap life li senam lang ba ka jing ya ke lenti ke jongka ban ginang kwi lenti banang ne syakman ginang la susu banang penroy ya kane ka district lang ba ka jing trelang bar ka sarkar bat ngi ki paiba bat lang ba ki sang baro na po jong ka district ke jongi ngai kublai ya ki pai nong sonong jong ka district ke jongi baro ka we bangin long ka we bangin long ki briu ki ba don ke jing kit kli ialah ka jong ka district ban penroy ban penman ya ka hakiliang baro ngit skam balang ba ka sengi ka bakamen yangi kum ka district bro ka we kinong sonong ke jong ka nadu ki barit hadu ki basan bangin penlong ba ka sengi kan sa jeng kan mau kum ka red letter day haman la ka South Ujun man la ka snem ya ka jing yo jongi ya ka district Kapura ko